kasam kabakhandai ya orang ba jing rawai haka mutla ben kasamu David ngan aingu hawutrai dala ka donot baro ngan penbena igi kamba phla jome baro ngan sngok men bat ngan le risa hame ngan rawaya ro eka kerteng jome ame ubah khli tame habaki nong shun jonga ki phaidi no ki kalon bat ki apdo no hakmat jome nama mela da ya ka hok jonga met ya ka kam jonga mela shong haka khet meda bishar hok mela sneng iki jai penrio mela pendu iki baman mela pendam no eka kerteng jongki junom kinong shun kila poi shaka bakut kila kenja junom bat kita ki nongba ki mela pen kalon wat ka jingken mau ya ki kaladu no henrei utrai u shong kumus im junom ula kre ya la ka khet ya ka jing bishar bat un bishar ya ka perthai ha ka hok un le ya ka jing bishar ya ki kenja benrio ha ka jing bet utrai ru un long ka kut bajrong ya kita ki bala ban ben ka kut bajrong ha ka por ka jing jinjar bat kita ki ba ithu ya ka kerteng jome kin shanya hame na ba me atrai mem shimla ino no ya ki ba wat ya me torwai ki jing ro yu utrai uba shong haka sayon to penbena hapding upat ba iki jing le jo namaruta bo tokit ya kasnam uken mau yaki juklet no ya ka jing lenyar jong baduk to isne ya nga atrai to khmi ya ka jing jinjar jonga kabana kita ki basyun ya nga me uba kentiu ya nga naki khrdop ka jing yap bagan yo penbena ya ka jing ya ro jong me baro haki khrdop ka khun ka sayon ngan shat kemen haka jing penem jome kita kijat benrio kila ngam haka taka liulep ka kila thau haka taka jar ka kila buri kala ngat ka kejat jongki hi utrai ula pen ithu yelade ula pendep ka jing bishar ya ubaman la riam haka kam ki kiti jong uhi higayon sela ki baman ki net phai no shadu jok wat kita kijat benri baro ki ba klet yo play namaria uba kerdu onam klet no halakarta lemni kacing kmi lenti jong badok kanam du no bam jukot to yeng atrai what I ba on job ubrio to I ba on bishari gijat ben rio hakmat jome to ben shepti yaki atrai to I ba gijat berikin ithu yalade bagi long tangki brio sela